Shisin pat nagaliang jong iga Good News TV ni ai kublay yapi barok ki bapet yaga niga program ke jongi haga kyrteng ke jong nong pinim jongi U Jisu Khrist bat ngagarpat yapi daraga niga program ke long ke jing kerku naga benta jong pi wanong klet banya Salm shiki way pat ba ke niga juk ke jing kerku ka ba pi pile mat ding ba kini ke jingpuson ke ba lyngkot ki ba ngi penmi man ke sngi kalong ke jing kerku naga benta ki way patru balar kadon kenu ka pidon kam ye ka jing slok pidon kam ye ka jing duai sngewbha ban phone ha ki number phone ya ki counselor jong ka jing sengente ki personal sepngi ki ba ka counseling center jong ki kadon haret samthia U Blei Un kerku ban nganget ba un kerku ye pi baro lingba jong ka jing shakri ya ka ba kum ka Good News TV ngi persang banwan ra na ka por sha ka por ban ha ka por Hashwa ya kabangin ya lingba ya gani sngi ngini pusan lyngkot na gani Ka Ktien ka jong U Blei bat kum ngile pet ya ka phang ha gani ka tayo ka phang ya ka bangi pet bat ngi pusan ka long spang ka jingada ka jong U Blei lani God's protection bat kum ta ha gani ka sngi ru don ya ka band ya pliu jingmut lang bat pili mai ni jingpuson ni balingkot halon jong gani ka phang ka jing ya da ka jong U Blei lani God's protection bat kum ta ka benta na Ka Ktien ka jong U Blei ya ka bangala shim kum ka nongrim ha ka bangine pusan lang halor jog ni ka phang ka long na ka sam ka ba khandai phuai ka khot ka ba ningkong ka sam ka ba khandai phuai ka khot ka ba ningkong ki kentien ki ba ong kum ni uta uba shong ha ka jaka bari jong uba kli tame unyo yaine hapo ka jingka jong uba donbor baro Ka Ktien ka jong U Blei kayat hu hangi ya ki kular ke jong U Blei ki ba U Blei u kular banya da yangi balar fi puli na Ka Ktien ke jong U Blei ki don shibun ki benta na Ka Ktien ke jong U Blei ki ba U Blei u kular yangi ya ka ba unda un ker un ri un sumar bat un long ma u ke jingeda na ka benta jongi Henry kata ke jing kular ke jong U Blei kamja tang lamar ba U Blei ula kular Henry ka don kam na nga bat na piru bangin le ai na ka liang jongi bangin yo mat ya kata ka ba U Blei ula kular yangi banyada bat banlong ka jingeda na ka benta jongi kanu ka ba U Blei u kular bangingin yo mat ka don kamru na nga bat na pi ba mangiru ngin le ai na ka liang jongi bangin yo mat ya kata ka ba U Blei ula kular kum ka nuksa larfi pai sha ka shiti sha ki nong room ka lenong ka ba shipho ga khot ka ba khandai bat ka ba shipho hangni U Blei u kular ban pen im lani U Blei u kular ya ka jing pen im na ka benta jongi Henry wong hashwa bangin yo mat ya ka ta ka jing pen im ka jong U Blei kidon ki bangin dei ban le but artli ki bangi ban le bangi yo mat ya kata ka jingkular ka jong U Blei ka baning kong wong ngidon kam ya ka ban pla ngidon kam ya ka ban pla shina dala ka shintur ba U Jisu long try but ka ba ar wong ngidai ban nget hu dala ka do not baro but de la ngila ban le ki artli ba kata ka jingkular ka jong U Blei bangi ngin yo mat ya ka jingpen im ha ka jingim jongi kan se urlong de la ngila ban pendep ikini ki artli ki ngi plasna ba U Jisu long try but ngi nget hu da ka do not ka jongi baro kalong kum taru bat ka jingkular ya ka jingada ka jong U Blei kalong kum taru ya ka jingkular ha ba U Blei ukular ban ya da yangi U Blei ukular ban ya da yangi tang ba ka don kamru nangi bangin le ei bangin yo mat ya ka jingada ka jong U Blei ka don kam nangiru bangin le ei bangin yo mat ya ka jingada ka jong U Blei ngap agani ka sam ka ba khandai phuai ka khot ka ba ningkong ka ong ki Ka Ktien uta uba shong ha ka jakabari jong uba kli tame unyo yaine hapo ka jingka jong uba donbor baro hagani ka khot ka ba ningkong bangin yo mat ya ka jingada ka jong U Blei bangin yo mat ya ka jingka ka jong uta uba donbor baro ni don kam ban yaine ban shong ha ka jakabari jong uba kli tame
Dei habangi la ban le kumta na ka liang ka jongi bangin sa mat ya ka jingada ka jong blei. Ngidon kam ban yai ne lani ngidon kam ban shong haka jaka beri jong uta ubah kli tame. Bat kata gadi ka bangidon kam ban le na ka benta jongi. Larangi kwa ba U Blei unong ka jingada na ka benta jongi. Larangi kwa bangi ngin yo ya ka jingka jong uta ubadan bor baro ong ni unong ruai jong ka Salm ka ba knai puai. Bangidon kam ban shong haka jaka ka beri jong ubah kli tame. Kabamut bangidon kam ban yai let jan jong Blei. Ngidon kam ban yai don hajan jong Blei. Ngidon kam ban yai shong hasenda jong ubat dei hangta bangin mat ya ka jingada ka jong Blei. Hagad kot ka ba ar pan ngap ka ni ka Salm ka ba knai puai. Hagad kot ka ba ar ko ong ya ka ni Ka Ktien. Ngan ong syapang utrai. Ulong ka jakari jonga. Bat ka kut jonga. U Blei jonga. Hau ba nga ngasyanya. Ban yo mat ya ka jingada ka jong U Blei. Ngidon kamru ban ong lani ban penbena bau trai ulong ka kut ka baskem. Ngidon kam ban penbena bau trai ulong ka jakari. Bangin yo mat ya kata ka jingkular ka jong U Blei bau Blei ukular ban ya dayangi na lor bangi syong haka jaka kabakrau lani ka jaka beri jong ubah lor tame ngidon kamru banyai pla banyai penbena bau Blei ulong ka jakari jongi utrai ulong ka kut ka baskem ka jongi. Udilian boros haka kot ka baula ai kyrteng hunger no more. A 1-year devotional journey through the Psalms. Sngap utho ya gini Ka Ktien. Uang safety comes in our nearest to God, not in our distance from our enemies. Ngan ong biang sa Syiem. Safety comes in our nearness to God, not in our distance from our enemies. Larang persyang ban penkala Ka Ktien kasi ka jinglong sngan ha ka jingim jongi ka one day habangi jan U Blei. Om day habangi jingai na kinong syun. Ka jing sngan ha ka jingim jonga jong pi ka long day habangi ngi jan U Blei. Ngiyai syong haka jaka beri jong tau bah kli tame. Dei habangi jan U Blei, dei hangta bangi yo ya ka jing shngai, dei habangi jingai na kinong syun ki jongi. Bat kumta ka ni ka long ka jingkot yang abat yangi, bangi ngin jan U Blei, bat ngin don hajan jong tau bah kli tame jongi bat dei hangta bangin mat ya ka jingada, bat ngin syamru ya ka jing shngai. Tu Blei kurku yangi haka ni ka step 5 ka ni ka jingpuson na ka ni Ka Ktien ka jong U Blei. U Blei Un kurku yang nga ba dia pitung ini pendem haga jing duai. Ni aingo yami a Blei na mar ka jing don kat ka jong me lembat ngi. Melalong ka jing ya da yangi lingba jugi por ke bala lek no baro. Bat men yai long ru ka jing ya da yangi. Na ki nong shun bat na ki jing ma ki ba ap thap ya ka jingim jong i limba ka ni ka sngi bat limba ki sngi ki banang wan baro. Ya rap yangi ko ken rahat bait bangin yai syong bat bangin yai don hasenda jomi haki por baro ngin yai pen bena ba me melong ka jakari bangin yai pen bena ba me melong ka kut ka baskem jongi bat dei hangta bangin mat ya ka jingada ka jomi ngin mat ya ka jingka jomi ubalong ubah lor baro bat ubah kli tame ngi aingo ya me ko try namar ka ni Ka Ktien jo me ka pen mau yangi ya ka ei ka mangi dei ban le na ka liang jongi khnang mangino mat ya ka jing da ka jing ker ya ka jing ri ya ka jing sumar ka jome ha ka jing im ka jongi ngi aingo ya me na mangi tip ba melong U Blei was ngap was ngau u sha skor ka jing ut ka jing yam ka jing kot kerpat ka jongi bat to da to keru yangi le magani ka sngi baro ko wei ki ei ka mangin pendap apo jongka kilong le ka jing dorin kat ka jome ngau yangi na baga kyrteng ga U Jisu ngi duai. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Lima ini jingpuson na Ka Ktien ga jongu na ka benta ka buram jong U Blei. Amen.